Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo trap Aceh National Movement mentakasngi ke kendai terik unailar kalalai banyak kendo yo Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat singsim bandawa na ke KHADC bakadai ban beta ya baro kisim ki baha bapa upur usam jo ke KHADC ba kisim kidai ban hukum ya ki dorbar snong ki sordar snong mat kirang ba snong bakidai ban sna ya ki an ban khang ya ke jingyo tengah mender ki kentai kasi namar ka ni kalong ka jingyo rot ya ke jat benreu habaro ki liang haba keren cilat pathai khubor mentakasngi u presiden ke HENM uba lamprang kharbani ulaong banalor ba ka khai ka pateng la klun lut de ki bar jilla bat la da ka jor sa ka jingya song khakle ka bamut kan sa poi ka por ba ka jat benreu kan sa kelalong nongwei halaka jong kari Kawairu kamat kabangingila kentu ya ka KSADC ba kadai ban tha ya baro kisim ki bahapa po uput usam jong ka KSADC ba kisim ki dai ban hukum ya ki dorbar snong ki sodar snong ki rangba snong ba ki dai ban sna ya ki an banom syaksu ya kita kasi jungi bakin yo ya syong tengah bad bubar jela nama nalor ba ya ga khai ke pateng la kapsor ki barjala kan juru sekejing syong khakle kamot ka jat menreu jungi kan sapoi ke por bangi seklalong nongwei halaka jongkar bat ladangi long tang ki minority kumbajia hatripura kam sumkom kana compare niat Henry kum kinong pet permanen kum kinong juga seng ke bangi syuting. Yo eba kine ki bar jala kila long majority ha negeri jumi. Yo ki le kum bale ki metai ha Manipur ki dawai ke hok jungki. Bat hangta kan sajia ka thma ba ke jing usmam kempa. Namang layu I ke bu chanti jung ki bar jala enda kila bon pai. Kila pin ibor. Wat menta ki bedang Kibang duna pat lo ngalai I hakne ki snem hane ki panai bladap ki RSS kilami rali ki bon ki barjala ki la sang pen ibor dak basyo ki sedang kai ki samla kasi tira jia la bon pat lei klempep ba ki satawa ka hok ki klempep ka jala me kliaro kan sajia ku majia Manipur ti kum ka seng ka badon ya ka responsibility la ke jing kli dam tak kal pateng jong jai bereu ka pateng ke masyarakat nilak kentu da bateng iya ka KSADC ba dai ban snai ki an ki baklan bat ngila ongru ya usiam balada ka isi ka barim hapo ngilam jong uba pitos khan shibun ki bil ki an ki bladap amen bat bompat amen ki badai sha ki mentoy ya de bereu katno tam une usiam dang thmai ubadon ni ka san perkap ka baklan namal bawdong samla bagi kilinti ba shibun unle na banta ban yada yangi ku bayan penrio namar phi lada ka konsil ka persang no da kilap linti ba thmai kumbang ila ajmut menne kan longru kum ka wei ka jing penrit mensim ki berjala ban wan hane gari jui ka jing dawa ga jungi na ka jing dawa jungi na siam kalong Bakum u Chief Executive Members juga Khasi Hills Autonomous District Council un lom ya kisim un pta ya kisim kan hukum ya ki dorbar snong ya ki sodar snong ki rangba snong ba ban khanglat ya ka jing jele jing nari ban snada ki an banom benmi da ka an snada ki an ki banom sha sho ba kinong snong kamtam ki khasi jong de ki kentai kasi bakin shongkha dang barjala shongkha barjala namar pi ngidai masuto kai ladaya ka khai pateng ro un pat mu ka shongkha ro kan klan ki mut sai kala wai jen bener tolong ngila kentu ya konsel ka kam bakin tha ya barok ka kisim ki bhawa po usam jong ki bat kisim ki hab ban tha ya ki do bar snong namar ngitip kita bersenang ki hapa po jing pania jong ka hima ka hapa po jong ka jing penbai enti jong ka konsel tekemot
haba ban khanglat di kata kam song khakle ik barjelat ki habat snan dai te kumbang ong beneng im khang te jingi ik jono tang ba wan pen jabo ta snong tau wat pen jabo ha gane ka bi ju nama ngi la ima song kharo kan jelai kan bon kan roy khi pateng lu kin bat maki sei galawe ju sei galawe ju kun kiti sei galawe ju ben kham tam galawe ka ban sop kha ka galawe ka ban jong ko pateng